Kirish Bakhuid tongin Dubai nagabenda Taïew kiriam nagabenda ka jingjatai bam chukut min siam jongi Dubai nagabenda ka jingjatai jingkoi jingkia junction bor ya peniau Dubai nagabenda ka inga sanjang Magdalena Nyngkong bad Sakhu Sulu bad prangut kikun kamda nagabenda pangar lamba dega Sngi kamenda ka Sngi Dubai nagabenda ba Andreas Shilla bad kong Balarisha kar sanglain bad samut kikun Dubai nagabenda Boimi Sari nagabenda ka jingkoi jingkia Dubai nagabenda Luisa Bibiana Mokio Suting nagabenda kam PhD Dubai nagabenda Dari Hun Kiriam Paki Inga Semjongi nagabenda ka jingkoi jingkia Dubai nagabenda Bari Banyo ka jingkoi jingkia Berlai spak Kohimen ko paratong is ngongo yaw jisu hakade ka step nagabenda ka jingaye ka jingkor ku ka jungu ban yo ibiang ban mane yaw jisu sashasin nginang wanra ka jingtumu jongi baro jingtumu shimet jingtumu jongi ingasem jongi jingtumu jongi bapangi bashitam jingtumu jongi pertai baro kawe pangindon ka jingsuk pangindon ka jinga ka jungu Chris halor jongi ivai pa ivai ha kerteng upa baru kon Badu mensim Bakhuid. Amen. Kajinga jungu trai jungi Jesu Christ. Bad kajingi jungu blay. Lem bad kajinga silak jungu mensim Bakhuid. Kindon rengkad bat pi barra. Rengkad bat pi ru. Ginang sangesh par ben kuslai halaka donut ka mensim jungi. Ben ina yaka pop. Kajing pulay na kashti shaki. Jung Paulus Bakhuid sa Thessalonica ngiasngo. Ngide ben yaleshtam ben ino ya baro jait ki blay tao na ga jingim jongi. Shisin bangi pediang ya Jesu ublay bay im. Ngiha ben im kat kum ka sain dur jongu. Kat kum ka mon jongu. Da ka bakintait ya baro jait ki blay tao bamdon jingim bamdon jinglong ublay. Toginang kuslay halor baro ki pop ki bangi lale na marba ngila ino ya Jesu. Ngila klet na ya Jesu. Lese ngimpat mane pura ya Jesu. But ngi kam eat yaki baro saudam jongi. Ban pelong yangi ban jingai na Jesu. Bun sin ngi ngopa ka pop na marba ngi penyap na ya Jesu hapo jongi. Jesu be eat map yangi, side kud yangi dakas namba kardor ka jame, na bahar ki pop ki bangi lale, nga palam, au blay badun bor baro, badaka pi ko himen ko para, bangalale pop shibun da ki jimpar kat, da ki tin, da ki kam, da ki jingle klet, da ka jingle palad jonga, da ka jingle palad jonga, da ka jingle palad bakrao jonga, Namar kata ngakarpadia ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel bat kiri khuid badia pi ko himmen ko para
ban duwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bara uni sene yangi badan dala mapi ki pop jangi uni alam yangi shaga jingi mbam jikut to nginia duwai na gabinda ke jing the moshime shime changi ni duwai na gabinda baro ke jinga e kabangi trang lemba kane ke yukirish Bakhuid ko blay jang ka bor ko temmei jang baro ka babhata to besiap ha ke donu jangi ya ke jingit ya ke kerteng jame ba to ai ba daga jing roy janga jing riu blay men pensan hangi ya kie baro ki babha ba daga jing sumar ba jing sharai jame men yada ya kata ka ba mela pensan da utrai jang yu Jesu Christ kun jame uba im ba san sha renkat bat me ha ke jing elon kawe jang men sim Bakhuid ublay junom la junom Kajing pule na kachiti Nyngkong jo Paulus Bakhuid siki Kristan ha Thessalonika. Paulus Silvanus pada Timotheus ha kabalang jo kinong Thessalonika. Kaba ublay ukpa pada Tuhan Yesus Kristus. Kajingai happy bakajing suk. Ni aingu barbor ya ublay na kamenta jong pi baro. Dago kan mau ya pi klem put ha kajing tuai jongi. Da pakan mau hakmat ublay barukpa jungi ikam jong jinget jong pi bark jingtre jong jingi bark jingai ne jong jingkerman ha utrai jungi Yesus Kristus namar ngitip ko para bala ida ublay bala jit yapi na baka gospel jungi kam shimlawan hapi tangda kaktin hanrei da kabor bada umensim Bakhuid bada kajing kendo mensim bapura Pitip hi bangilong kibreu ki wakumno hapdeng jong pi nakamta jong pi kajinget jong pi haublay kala bena nam keleng hadu bangim don kam banong ai shu namar maki hi kaliathu shapang jongi bakumno ngiyo ya kajing pedeng sopa ka bakrau hapdeng jong pi bat bakumno phila ban pai shaublay nakiblay thau Mandup syakri ya ublay ba im bat basisya ba khmilenti ya ukhun jong ubalawan na peneng ya bala mipat na kibayap Jisu king wala pelajingi na gajing pitar kaban sawan kaktin jong utrai Yesu ya Sam sispa sa fundai lambar traspa nya puwe
Utrai undon reng kad bat pim. Kajing pulin aga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. U Jesu la ong kordit ia pi ki start ein bat ki parisi riu arsa. Namalba pikang ia ka hima bening hakamat ki bruyu. Naba pi alade pim tre bandrong. But pimsha bandrung yakitu kibakwa bandrung. Kodit yapi ki stadain but ki parisi ri arsa. Namar pishang kerlenga duriao but karinko ban penkarla niam ya uwe. Barenda ulakarla pipalong ya ukun kadujok. Arsha palad yapi. Kodit yapi ki nongyalamba matla ki bahikai lada ubri usmai daga temple don jingte. Henry lada usmai daga ksiar janga temple te ushate haga jing smai jongu. Pi ki anna matla kano kaba kam karau kaksiar ne ka temple kaba penkandang ya kaksiar.
But pi hikai lada ubri usmai daka duwan om don jingte. Henry lada usmai daga jingai kabahalur keduwan te usyate haga jing smai jongu. Pigi bri bamatla kanu kabakam karau ka jingai ne kaduwan kabapin gandang iya ka jingai kumda ubasmai daga duwan usmai daga badda ki jingai halo jongka. Bad ubasmai daga temple usmai daga badda uta ubashang uba sa haka. Bad uta ubasmai daga bening. Usmai daga ket ublay badda uta uba shang halo jongka. Ka gospel jong utrai Kajingyara yame ka Chris. ko himen ko para ba ir hau trai Jesus Christ haga gospel min da gasni u Jesu u kran kor persha ya ki parisi bad ki start ain kadau kabau Jesu u kran kor persha ya ki kalong ka jingem jangki ka jingle jangki ka jingkran jangki ka kangla dia ki brio ban poisha bani kane kalong ka bamata haga jingim jangi ngile ki kam babakala haga jimane jangi haga jingi kai jangi haga jingim jangi bad khaba pelong eki brio ban snokut lad naka ban poi shabane Jesu ukran tenge persya eki namarga jingi kai jangi parisi bad ki stadain ka kanglad bon ki brio kam ju yarap iki brio ban kinjo ya ka baneng ban sautu ya ka jingkardor jang ka baneng bat sautu ya ka jingim ka bakide ban im bandu poi shabaneng ne ka jinglong jangki ne jingar sap jangki ka pinge bije ki brio bat kistang ban perkat ladangi im komneru ngin poi shabaneng kane kalong ka bamata bun sin don bun ki brio ha ka imlang salang ha ki inga sem jangi ki kanglad ya ki wei ban poi shabane om tang ki parisi om tang ki start ain henry wat ha ke nega juk ka ba mentaru don bun ki himmen ki para jangi ki kanglad ya ki wei ban poi shabane lese ki la balong kristan lese ki la balong ki ba shakri ya uble henry ke jingim jangi ka jinglong jangki, ka jingkaran jangki, ka jingikai jangki, bad ka jingade jangki, bad ki para buriyo, ka kanglad yekiway ban poisha bane. Shimnuksa. Lisi don ha ki inga sem jangi, ki buriyo, ki bamju, kit kia yaka jingim kristan. Lisi ulaban long upa. Lisi kalaban long ka kami. Kalaban long di kon. Nalorba kim sotanad ban mane ya utrai ki keren bain ye ki vai. Haba ki yo I ki vai ki persham ban imbhai ke jingim jongki lese ki keren thad buram ye ki. Lese don ki uppa uba kangla di ki kon. Lese uppa sotanad ban late mass ban late sacrament but haba yo I kakami ne ki kon ki im shirhem ka ketin ka ba ukren ne ka jinglong jongu ka pinvit iya ka jingim mensiam jongi haga jo ka dor don ruki kon ki ba ya ka ja ba ki kemi ki pa na ki posh ki por ha ka ba ya de ba ka jingim mensiam lese iya ka jingim ka ba maki im kim jukin ma uble but alor ba kim jukin ma uble ki kren khanaru persha iya kabalang persha ew jisu persha ye ke jingi kai jong balang banangda ki pindu jingkermen ye ki wai but kumjuru donru hakinga sem jongi leze namar ka jing shonka shoman don bon ki brio ki ba shonka shoman but ki bam treben pin bait ye ke jingim jongi haba uppa ne ka kami
kim treban pen bait ya ka jingim mensiam jangki ka kanglat ya ki way ban rung shabane namar ngitip kat kum ka jingi kai janga gospel ngide ban imkoid ban poi shabane bad ya ki badon ka jing dobria kinum la ban rung shabane minta don bon ki himen ki para hapadeng jangi kabayade bad ka shangka shaman kim treban pen bait ya ka jingim jangki khaba namar ka jing mutlop jangi kim treban pen bait ya ka sakramen ki le ayu ya ki way le se ula balang ubriu ne kabriu namar ka jimbam sautana janga ka ngam treban pen bait namar ki buru bon gi kendon hakama jangki but ki tad hadu ka jia kumne ngam treban pen bait ya ka jingim kadba nang penselem ya ka ta ka jingong jogi kaya ka badang jia naga bendai Taïew ki partner let's say kalok ne ulog udu lad ban pediang sacrament let's say lada de kalok ka ba perking ba mutlop ka kanglad ya ulog ban pediang sacrament lada de ulog u kanglad ya katenga ban pediang sacrament haga ju ka dur don ki kimi ki paru ki ba perking ya ki kon bam sha ya ki ban pediang sacrament Hagan eka door ni kum piracy bad ki start ein haka ban kangalad eki brio ban rum shabane ban yopediang yaka jinglong Bakhuid kane kalonga pop shirke bad kaba pindulad eki way ban poi shabane nakata kada Jesu ong ki kang yaka hima baneng hakamat ki brio ki kang yaka hima baneng hakamat ki brio Lese ke jingjai tu jombi ka kang ia ki brio ya ka hima baneng. Namar ka nuksa basiniu ka ba upane ka kami ka ai ki kon ru ki stang ban snungia ban duai ban pediang sakramen ban lejing ya seng. Don bon ki inga seng kumne. Namar ka jingit pala dia kaspa par ka jingang nut pala dia ki ke baro jangane ka perte ki kanglad ya ki kon ki himmen ki para hakamat ublay ki kanglad ya ka beneng nagabinda jong bolmod kane kalong ba matang kane kalong ga jinglong ka ba shirkaitam kane kalong ga jinglong ka bam don jingmap nagata daw Jesu la kran kumne shaki parisi but stadain ba ong kordit yapi riu arsa te kabamod ladangis kauto pinia ya ga jingong jong Jesu ngidon apdeng jongi bon gi riu arsa Badu Jesu on ki riu arsap kim don lach ban poi shabane yala deru kim tre ban poi bad ye kiweru ki kanglat ban poi shabane ke ba kang ye kiwe ban poi shabane haki inga sem jongi ngidon bon kum kini ki jai ngidon bon uppa uba im hagane ga dor ngidon bon ki kemi ki ba im hagane ga dor ngidon bon ki kon ki ba im hagane ga dor bad kum juru kane ka jinglong kan stang ban priang sya ke imlang salang haki himmen ki para saudong haka jaka trejongi habange pinyade bat ki marjan marparu ni vanra ni kit ya kane ke jinglong basiniu kane ke riu arsap jinglong arsap sya ki weiru bangi bit ye ki wei kane ke jingsuniu ka priang kerleng bat ni kerlalong ki mau jingtot ding pen kiang haka jingim jong bon ngot nak kabanyo pediang ew Jesu haka jingim ngidon kam ko himmen ko para ban bratle yalade hakamadu Jesu kumbang yus ngo naga shiti jongo Paulus Bakhuid Thessalonica ngius ngo ngi haben wengno ngi haben ino yaki bleitao baro naga jingim jongi nakaban hakaban pediang ya uble ba im badu ble ba shisha shisin bangi stang ban tu shajan ya uble ya Jesu ulong uble ba im ngimde ban boot ya ki bleitao janga jingim baro kini ki jinglong ke ba kangla dia ke be na ka ban yo pediang ya ka baneng kalong ke jinglong ke jimmane bleitao na ka daga daw haba uble ula pa ya ki pa de Israel sha rikanan ula batta shay kadar ya ke pide ben kiar na baro jait ki jimmane bleitao lezi pinsa yakundu ya ki vei pat ki jait ben riu ke badon ki badon ki bleitao but kin sa pen shoy ya pe henre pe deben kin mau ban mane tang ya uble by im badu ble by shisha
Henry haba yade bad kanega jinglong don bon gibru ke sauto bakala. Leze ngibo ki dor jisu dor gis rikoid haki imane jongi. But don gibru ki ong hana ngi mane blaitao. Blaitao ki long ki dor jongi mau ki ding but ki ding kenjang but ki lum kenjang hakaba kibru ki ong hana kine ki long ublay. Blaitao kalong kano ka jimmane yakine ki bor jang kene ka mariang. Blaitao ki long kino ki dor ba ki bryu ki sna ki tao ba ki ong bade ublay. Henry ki dur ka bang ibu hayim mane ba ka dur jisu ka ba pau shai kadar kadega dur ne dur jangi rikuit ki bala im yaka jingim Bakhuid na marba kila yakando jisu kim degi blaitao kino ki dur ne kino ki photo ka bang ibu jangu blai kim de blaitao na mar kita ki dur ka ba ngi peit kayarap yang iban kin mau blai Henry habangi peit kino ki jingsna kumi mau ne ding ne kino ki kinja jingsna kabam peni yangi yaka doro blay kilom blay tau nakata daud haki jingmane jong bon ki briu ki don ki balay saudong jong ki mau bakhe bat ki ong kene une ude ublay kita kilom blay tau namara haki ta ki mau kalam pau yaka doro blay nakata daud ngide ban nang ban Pinyaper yake blaitao na ka doro blay. Andre bon gibru wat mindaro ki sauto bakala kaya ka blaitao. Blaitao kino ki jingsna nangda ngi on hoy hangne donu blay. Kata kalonge jingmane blaitao. Kabangi peite ka dur jisu ngiken mau ya ublay bashisha. Habangi peite ki wikoit ngiken mau ya ublay ubala perlang yaki ban mane ya ublay bashisha kane kade ka jinglong kabangi di ban sautu habangi kren halor ka blaitao nagata ka daw ko himmen ko para buon gibri ke sautu bakala hage jimane jonki buon gibri ki du yage jinga hage jingem jonki namar ka jimbam sautu pura halor kane ka pang jonga jimane ublay bashisha jimane ublay ba im badu jesu uyalam yang ibaro syakane ke jinglong syakane ke jingkot ngitu wai hagane ke Eucharist Bakhuid bangindup yo ya ke jingshai pura na jisu na mensiam Bakhuid banduk kiar na bar jait ke jingsuniu kaba kangla diangi na kaban mane bat pediang ya jisu kramba inum long kiri arsap haga jimane jongi jisu be karku kardo yangi pensle yangi pengantang yangi bangin nom kangla dia kiwe ben poisha bening namar kano ka daw jonga jinglong arsap jongi bangin dup long ki ba pendrit yalade ben kindiu ya kiwe ru shakane ka jingkwa jame bangi ben poisha bening en yaro ya utrai Jesus Christ Shalom amen. ko himen ko para tong in plai ka jinget ka jongi nganget au play upa badan por baro penang tau ka bening bar ka kindo bad have Jesus Christ kun bar we chungu utrai chungi yau bela purna men sim Bakhuid yau bela khana ka Maria teisoti ubela shale ben hapo pondius Pilatus la sanar pana yavu la yam la tep yavu ula khiyasha ki baya haga Sngi ka balai ula mi padne ki baya Ulakiu shabane, ushang shakamon ublay upa badan borbaro. Nangda unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam. Nganged how men siem Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jingeselo ki rikoid, haka jingmap igipo, haka jingmi pat kado, haka jingim bam jikut. Amen. Lai spa and ripundri. Again,
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jampi kalong ka papriang kun hau blay upa ba don por ba ro ko trai me ubela penyo holiday yau pai ka jingting kun da ka we ka jingkinia kabala tarwa shisin ba shi jinom to sngosene banai hangi ya ka jinga e jong ka jing terli ba ka jing suk ha ka balang jame dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim token tiu ya la ki donot tongina ingu ya utrai ublay jangim da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko ken rat ko pa Bakhuid ko blay badan por bat bam jikut namar ha ka jingit mela tau ya ubendriu bat habala pendram ya u katkum ka hok mela sispa ya u da ka jingisne lemba utrai jongi u Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala karku ki amane renka da ka jingkamen gi karpadi me to ai ba ki sur jongi kinia so bat ka jonki kadba ngi penpana da ka jingero bas ngeveri ko parang ila ruai ka jing ruai Bakhuid bat ngi khot kar phat ya baru ki Bakhuid bat ki angel bandon lang bat i hagane ka por om dai tang mangi marwengi shimenda hagane ka mas henre baro ka baneng don rangkat bat ngi giduai na du ka tonut panginang yo pide ka jimben sle le rangkat bat ka jing wan chung men sim Bakhuid halor kane ka tuan ka tupat halor kane ka jing tarwa Bakhuid pangindup long shisha ki kon ke Bakhuid rangkat baru jisu dashisha melong Bakhuid kotrai katamay jang ka jing koi barom namar katangi karpadi me topen kuid pen gandang ya kine ge jing tarwa jangi da ka ba pa yo men sim jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bargasnam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya opu bada ka ba ingu yame ula kdia yavu badula ai khalage sinran u on to shim batto bam na kane pi baro namar kane kalonga medjanga ya ka ba naiti naga binda jumpi Hakajuka rukam endala le bam ula shimia ka kuri badaka ba ingu biang yame la yaka halage senran u on to shim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bat bam chikud ya ka ben pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babul naga binda ka jimma pi ki pop to le yakane ban kan mau yanga ko snam bakardor jangu Chris ta pen kuid yangi pen kuid ka men siam hadim pen kuid pen kuid pen kiai ki bapangi ba shitam baro ya da yangi na obame na ki kalam ka jimmaya jong ka jinget
Namar katangi ke bapen mendaya ga jingia bad ga jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim. Ngi da ai nguai dem namar mela nyu yangi ki babit benyang hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngi verit ngi karpadia me. Bangi ke bayo binda hakamet bad ga snamu kris ngin long ke bela penyatali kawai da umen sim Bakhuid. Token mau ko Taïew ka balang jamme kabala priyang ha satala ka partai. But to penjana yaka haga jingi renkat badu liyo uppa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but bar ke lingdo but kirinium. Token maulem ro yake himmen ki parashin rang but kinde ki bela yuti ada ka bakar men yaga jimmi pa but ya bar ke bela kalat no haga jingis ne jamme top diang yake shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bar yangi karpa diame barenkat but kamaria te so di Bakhuid ka kame jango bele Ujasa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but bangaru ki rikuid ki bela pen savaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jekut but bangini ro but pindon buram ya me da ukon jamme o Jesu Christ Dawu lembadu badhavu kanlang hamayu blayu pa badan bor Haga jingelang kawai jangan men sim Bakhuid barok ke buram bad ke jingero jenom la jenom Amen. ko himen ko para tongin duwai kumbau Jesu la hikaya ngi naga binta ke jingai ke jinggar ku halo jangi iwei pa iwei kopa jangim uba habening kalong ke Bakhuid kerteng jame kanwan ke hima jame kalong ke mon jame hakindo kumba habening Tuai yang minda ga jimbam jangi kabahala gasni badamap yangi gerengkang jangi kumbangi rungi map iga beles new yangi badwa dialam yangi shanga jimben shoy and rei topelait yangi naka basiniyo topelait yangi karpart ko trai na jing siniyo barra haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingarap ka jingisne jamme ngilait barabona ka pop Banginyo jingida na ke jing jar barra. Kat bangidang ap keme lendi ya ka jingarmen Bakhuid. But ka jingwan pa jungunang penim jungi u Jesu Christ. Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ meyu bela on haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme, but haga jing spoon jamme, to I hakai ga jing suk, but ga jingatele kawai kat kum ga mon jamme. Mame uba im bada basencha, jinom la jinom. Amen. Ka jing suko trai kandon bada bo renka but pim. Renka but Dap daga jingido Christ tangin yaingu markelia. Hakami ukon lambro jango bele. Hakami bakit naga pop janga parte. Sukita ke bela karcha ga jinga wai jango ukon lambrot.
Utrai Jisu, Nisnongu Yaming Yaroy Yaming Imane Yame, Bamekwa Bangin Light Nabaro Kijing Atsab Hagajing Jongi, Lembaga Jimpediang Yame Hakanika Communion Bakhuid Communion Mensium, Yarab Yangiko Jisu and Benglut no Yabaro Jait Kijing Long Blade Tau Kijim Mane Blade Tau Nagajing Jongi, Bangin Dup Mane Yame Hagajing Shisha, Hagamensium, Bamelong Ublay by Im Jongi, Pengandang Yangiko Jisu, Bengo Yangiko Jisu, Palailu Yangiko Jisu Naga Jimpang Jing Shitam Jongi, Karku Kardo Yakiba Pangi Bashitam Happening Jongi, Yakiba Talot Bor, Kibashimenda Haganega Mas Bakhuid, Kindia Buram Yangi Baro Daga Bor Jongane, Kakamurian, Mensiam Kabangia Pediang, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ni duai, kajing duai jubilee. Koppa uba happening. Duai baga jingate ba mela ai hangi. Haukun jameu Jesus Christ. Uhimmen jangi. But baga tilij ding janga jingir spoon. Kan kalang haki donu jangi. Da umen sim Bakhuid. Kan kersuyu biang hangi, yaga jing karmen bala kerku, naga binda ka jingwan jangga hima jamme. To ai ba ka jinga e jamme, kan pen kala dur yangi, shaki nanglur lingka, bam ju shang tai, ban bet yagi sambai jangga gospel. To ai ba ki toge sambai, kin pen kala dur na shapo, yaga jait ben riu, bar yaga parthe mariang barokawe. Haga jingkame lindi batikana, yaga bening batimai, bar ka parthe batimai, Haba enda yake bo jungu bamen la wingno. Kaburom jame kan ting shine junam. To ai baga jinga e janga jubilee kan kersiyo biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen. Yaga jingang nuut yake tia jingan shel habane. Ai baga taga ju ka jinga e kan pinsa priang yaga jingkamen pa jingsuk jangu nang sius pa jangi satala ka parthe. Shame ko blay jangi bala kerku junam. Kanlonga buram pa jinga ro junam. Amen. Koppa jangim ba habening kalonga bakui kerteng jame kanwan ga hima jame kalonga mon jame ha kendau kumba habening to ayeng iminda ga jimbam jangi kabahalaga sungi padama pingi krengkang jangi kumbangi rungi map yaga bale suni yangi badwadelam yangi shaga jimban shoy ndrai tapalai tigi naga basiniyo amen kublai ko maria kabadap daga jingaye Utrai don bat pa lekar kuya panapne kinde palakar kuya sopo jong pa jisu ko maria bakui kami jong play duai na kabinda jong ikinam pop minda daga porga jingyap jongi amen kaburam do kun badamen sim bakui kumba kalalanga ba Nyngkong kumju minda barabo junom la junom amen talk in ya duai to ai ba Yaki ringe jame ko trai yaki ba mepsa badai jingim daga jimbam jangak tin jame parga sakramen bakinja bening en penmen doi shibun yaki dakat kini ki jingai bakraw na ukun ba eat jame ba en penlong yangi barabor kinong ya binda haga jingim jangu uba im batsan sha junom la junom amen trai undon rengka bat pim rengka bat pim blay badan bor baran karku yapi upa baru kun baru men sim Bakhuid Amen. Yalisuk ben penbana ka kubra baba jang utrai daga jingim ga jampim. Isu ya play. Lai spak akandai.